Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ginong yalam kaseng Federation of Khasi Jantia and Garo People Mauring Keneng Circle haka arpunyo terik ulber araja apusan. Kalalet banjurep ya katanat Animal Husbandry and Veterinary Hamauring Keneng Veterinary Dispensary hadian bakilayo ya kajing ujor na kipat ba bat kajing jong kinong tray ki batray ha kaniga dispensary. Habaya kren bat uskatri ke FKJGP Mauring Keneng Circle, ubadeiru u Environment Secretary jong ka Central Body, uba Ferdinand Mauri, ulayathu bakajing jong kipat ba nong shong shnong kamtam kitu ki bari jingri, kalabu jing shibu nyaki namar kajing bamyo ti kena ki dawai, bat kajing bambiang ki doktor. Namar ki doktor ru ki haban pet ya ki ar lightly ki jaka, kum ka soring kham, kanong krem bat ka Mauring Keneng. Shu loong bakaseng kan let banyak kendo ya umintri badai kami ya katanat veterinary bandawa naki baki day bantung ya ki doktor ki bandan man kasngi kenang bakan pensuk ya ki nong shong shnong ki bari jingri. Te nakaliang ka FKGP Mauring Keneng Circle tasngi gila yo banwan hang le po veterinary kabadan hang le po Mauring Keneng te adien beng gila wan banjurep hang le kecing hang ni nakaliang gini staff di badan hakare ka hospital ke badan hang ni mata kalong ba kecing perpau juki kalong bakim yo ekta kadawai ba kamdan kambiang ka stok bat kabar kalong ba kajing bom biang ki doktor ba empat yo ya kita ki permanent doktor hang ni namar ba ki hab ban in charge ya art lightly ki cika kum ko sorong kham nang ta ka nongkrem bat ka Mauring Keneng temta kumbalong ta po Mauring Keneng kibun kibriu kibala im na kabari jingri remta lada jaba yo pang kasniang yo pang kino ki siar kini tai kat banwan doktor nang tai kamut bun kitu ki yu ki kisniang siar ki layap no tak daw kadai kata ka jing jong ki paiba nang snong bat kajing penpau jong kini ki staff ki badan hakane ka caka ka bomta bat nakaliang jong seng hi ngilej banyak kendu bar ki minister in charge ki ba depend ya ka veterinary department ba indawaru baki de bantung da ki permanent doktor belong full fledged doktor hakane ka veterinary ka badan Mauring Keneng nomor ka Mauring Keneng kadai ka kasinong ka balahe ka ba marjan bar kini ki ki sinong kum ka puriang ka kut nang ta kini ki thang salai ka kasa pendang ye tak ta kadai ka jing hang le po veterinary Mauring Keneng.